Pai ba jong kari khasi ba chantia ya baro ke khna sama ki rang ba kan the rang ham tam ke jing khuble ka bangai khuble kan long ye to ki pastor ki nong sarai balang namar ba ki hot kini kim da komen ha ki noki YouTube nre kalong ba hawa kipe telada ki siem yang ni ki temen ki baklaro ki somha pha da message bangin yok ban penbek kita ki jing bakla ki jing duna ban akar patru ye phi kum ki nong sarai balang jong gari khasi jentia ba phin duailem yang ni kini ki nong penmi khubor bangin nyale kat bala ban penmi kubor ki ba hok ki ba janai bat ki ba kren ni ka hok ki ba kamai ka hok om ki ba su thao ya ka lamler te namar habang ile ya ni kwa ya kata namba ka long ka ba khoi ki ba suwa ha ba ai kubor namar ba ni khwen ti ba habang itre ka hok kan don ru ka jing ka khu ha ka jing im ka jong tengah subha sibun akan ka janmit ban kren khaddu akan ka mit haswa akan ka ngriu tarik kan poe ba upai ba jong ka parti pra na saudong kari khasi ban jantia kini hier ante silong ban tawir saudong akan ka sekretariat cekasyong ka cekatri jong ka sarkar Meghalaya te ya kani ngayuk i bala penbej hi de kaseng WPP dau ba alang bau ba arden milar basayo moy presiden rang ba jokan kaseng WPP te habau penbej ya kani na siukhia sibun na kamanta jong uru namar haba ki paiba nong krem kriya jet ya kum nong mikmat baunya sai ya ka khia ka shon jong pai ba ka nong kram constituency ha ka dorbar assembly nei phoseu ma shu ban ya sai lo hab shuwer pai ba ban pen i kata ka jing kwa jong ka parti jong u ha khmat jong ka partai anda habat ka haba perkhat benia syapang ka ne ka rukom le teng teng snauja burom tenre ngin saong kumno nama haba pai ba ru kum pai ba hi nong yalam ru kum nong yalam hi te na sukun tu tiak ye bar dan balada im sempang ya kan ne kom yalam kamu thaka arjar ko fra na imat kum ka jing pos niu ba ula ban syarem na nong kran mun syarem de ka mele election habang apek na pek ya ka kom yalam namar barokor hi nga don hakti kayat ba bo hoping mun swa ba bangim habayalam pek ba kamut ka don la ka jong ka jing mut la ka jong ka jing thmu bun sin penlong ka jing lang pek ba ya kata teng teng khot ki madan ba ki ba he hane hawas kasih hil hasolong ru khot kum kol fling hati to ki madan ki bahe te banyak keren ya ka khia ka shon jong pai ba te nrei kane ka juk menta pede ha ka jingalam bardan pede ban leker tawiar ya ka sekretariat te katu ka mut ba la dalong kum ne te nga suong maka bhai ba ka khamla ban resign sindon ni jinglong emle ban sa chui kan tur yo pai ba kin ye her pai ba long emle no dik pai ba kano ka mat run ye nyong be do pai ba nre ban ong ba hasan bli ma shu ban kren hasan bli ma shu ban rai kata ka mat la chui mi be do pai ba ne el kata ta kamot ngasngau bakal long bakal tang ba haba ka pai baru kisnyo de di iman yami mlele nga kentu ya kene ka we ba banlaj na ka ja burom
la kumno la syai ni dua jur ba kanumi ke jing kulma kanumi ke jing kulma ni da dua jur ba kanumi ke jing kulma nre namar bakine ki sipau teli ki mat ki babadan un pensngau ke sorkar kumto kum mangal batai akan ne gawe kai isu ban sudap kimdon jimut te tang gawe kabar khamdon jimut kalong tang gawe kata ke jing ya sya chiliang kata ka hearing station is jan dia tang kata le se tibha nga tengam tibha le se ga de tang kata banong kini kiwe te yangi dang mentak sengiru kala kata jur ka bangia kenduk perang ba akan ka nongba anu stoin kini ki badan factory dawyong kata ka thain mau ek kini ki badan ka thain salang ya kenduk mentak sengiang ne anu stoin ni ngasiem ban ngalap ba kini te kane ka parti pra te kilaong ba kamlong ka babit bakan hiar sa mau ek bakan hiar sa tai sa thain salang namar nilai isi ya kane kum kanung syun ka bakraw yang ibadok namar kini di kok factory pikang kini di doyong ini bread seno lada ditap sa asam dok haruk hit kum ya kador kum ka ek handenda pli de kini di kok kador karem te kinung tre ru im di trai par ru im te imat haka jing tre doyong ngam tip shu sa hajan dia katno pat udon nre ka bosora kane ka mau ek bat kane ka salang lightly kine ki jaka bau khan men penmi udong kamut ki breu ki imjan ne udong om duna ya ka arlak siteng lailak ki breu ki imjan ne udong cerda arlak siteng lailak kin yap nan tang na ka benta ka jing abwo kejat yang seng WPP ya kata ka kok factory te kane ka seng WPP te kama syu lano berle jam kejap ka thain salang ka thain mau ek ka thain bosora ka isilot beliau lajna satang kita ki balayo tulok na ka seng WPP te kin sukar san eo nrei ki ba dei hi ki beliau ka nang imjan do yong te om dan syu ki ba sung tenang te marata na ong yo na kentu yo ini ki nang lam jang ka WPP batin subha banda perkat bat banda long ki basian bat ki bastap hawa kile ya kano ka kta mat yong ya ki badok akan ka thai kasar sulong tengah menjur ngaru 6% bombir banbu factory AA ya kasar sulong bila banbu sete si kinong kendong ki jaka bajingan menong hapadang sulong banbu factory tetik lalong kumbak penyap beriu kata tikalong ke badai bala syai bandawa ba de banbu factory hapadang kasar sulong nomor mlong ni ki bala tip tangkane ke ruwiang ko hangne nanong sto nyari wiang kadon arpho kilometer ro ka tedam doyong dang smart ne hanong sto men step te kiong ban bo sa hasol sulong le te mlong te ngiro kan sen yo try ban buwen no ka factory riwiang ban bu no kham se jingai kan ji jaka ki bongdam chnong hanre nyimma ban le su da ma te ma namar upai ba sipang objek sipang wa kersian udayo bai sya bai dot wa kersian padam yo ye wa persya ngong kum tahi upai ba da hano ro to tip pirata ibar den le sayang ye kane ka clean politik klem dan kam ban penut tan sinaya kabadai ka pisa yo upai ba sinaya wong anong sim kabadai ka pisa kabadai ban yo utau emelero sipia unom ai upai ba te kata kamut ba ngapet kita ka clean politik ru kaya lam baka hateng tu kijing akran paisa haki jing alang tiba penlong bat ha khadu untai ha sora nagajan kerja jing tentei pediang ni kata kepisa kato ka kata tepi kato ka clean politik sana siu kan don ka habakum to pima siu te banai jing kheng itu kepisa hapai ba la ka don kat no sano bu sano bat haba piong don kam pisa dengan tak hang kepisa ma de kalong haju lengi ya keren kan kan poi haju si haju renga kentu ya ki pai ba baro
Toda besar beniak ya kan isu jadi kau teli kimat lesai. Na kerpat ya pi wat lek ya kan karali. Kat kita ki basempang ya kini kimat. Kamu wat lek namar kim dan jingmut kini ki kau teli kini kimat jinggawa lesai. Te namar kata haba pi sempang ya kan kini kimat da pule mentah kamet bagi ni mat kilong ki bakumno kumto kumal batai bardan kau teli kimat. Ngarong ala batai itu kau teli mat kata dia siru kabat MPSC tak jing tungkam lo kan long abakut ke basubah dan lek dawale yu kata sorkar bahkan pengkut kesalah usia songan piung minister bat kita ki dikot juga dia si bentungkam bun lekut udah order kan male khoj lo kimle ma ki finale yu tanggawe kalong ba lada kile bakal kitu kinong tungkam di sekretari ki member dia si de Pila ban file ka kes hanya gitu hi nre banang pi file minister ka khan toy namar khan donan ka to por batung te namar kata ini kijing dawa bun kilong hau khan kam khan jam te namar kata kerpat ye pi baro kini ki long kemi kilong pa ki kun samla kun samhoy nai ban di sim mentai kan ni namar bakane kam long kata ka rally ka ba kaba dan jingmut mereka deka rally kaba ki isu kilong tang ki isu kamkai sudah tengen sek mi pat hakane ka nrutrik menmit man palai kubor ye ni baro bat kejingker pat kaba khadu ke jonga galong tolong pi kilong yalam ki basta nganga ik bhai wardan ngale se pi ngakren kan pi ong tu di sini seng pi tip la sayo ngapan tiket penilai MLA penban nau barden ladang-ladang im namar bale namar nganga ik we to bom i jing teli tong ma pi no to bom i jing teli tambangan nut menong bang kum ong barden ba namnut na menong ta menong utau bom aktif de khasi te kata kamut ba ngam snow ma ban ong ta ngrenga ik ya ka jinge teli ngasuik namar ba ka jinge teli karak wajib lumba dan ngrenga yu i ba kini isu kini nyalam ki balong kumne kum balong menta enamla dalele ki balong jai kum hakapor ki jong ba bibilong do hakapor ki jong ba uping hakapor ki jong ba di lepang jai kum ko ngap kum ipai ba kini terlibat hakawe kesini hanya yang mentah teh hakane ajar ku praru ang pandon ng alam ta kamu tetep ba kanang sinsar hi ke NPP kata kalau ngaya tulu pa mga haka arpo pra kandang sinsar ke NPP te kublay si bune ya pi baro namar kata piwat ya susi ya kane ka kubor ka mga kentu mga keren ya pi namar ba don ki baong yang nyelek don ki baong yang sange no te tip nanong ston jongi yo hana ba kira kerenia we hedin we ke kan no ki poi tingin sia pe ya kan dulu terik hante te ngaru le sel nangam poi ru ngan pa hi try do drone bo on le pe to ka rali hidu kan no klan hidu kan no ka kraw te war nangam poi shu la ten men do ki drone poi te kublai sibun ngin se kan do ha ko ipat ka isu